Sa shisien pat na ka liang jong ka Good News to Me, Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi, ngi ai khublei ïa phi ki para bangeit, ki paralok, ki parajor, kiba ju sngewtynnat ban ïa shakri lang bad ngi man la ka step ban shah shkor ka ktien ka jong U Blei. Ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor ka jong U Trai U Nongpynim jong U Jisu Khrist. Sa shisien pat ha kane ka step ngi don ban pyrkhat, ban ïa pyrkhat, ban ïa puson na ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u la buh ïa nga sa shisien pat ha ka dohnud ka jong nga, ha ka dohnud ka jong nga, ïa kawei na ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka long na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 14. Ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 14. Ki kyntien kiba ong kumne: Hynrei haba phim tip ïa kaei kaban jia ha kaba lashai, kaba kumno kata ka jingim jong phi? Namar ka long kum u lyoh uba mih paw, ïa ka tang shibit, ynda kumta te u da jah noh jar. Kata ka long ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi pyrkhat, ngin ïa pyrkhat, ngin ïa puson ha kane ka step. Kaba kumno kata ka jingim jong phi? Ka long ka jingïapyrkhat jong ngi ha kane ka step. U apostol Jakob, lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, u kylli mano ba lah ban tip ïa kaba lashai? Mano ba lah ban sngewthuh ïa kane ka jingim jong ngi? Dei tang U Blei uba lah ban tip. Ka jingim ka bym lah ban mutdur, lane ngi lah ban ong ka bym lah ban predict lypa, lane ka jingim kaba ngim don idea da lade da lade hi. Kaei kaban jia ïa kaba shibit lane ïa kaba lashai, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Ka jingim ka bym thikna. Bad ym don uwei pa uwei na ngi uba lah ban sngewthuh ïa kane ka jingim lano kan kut. U apostol Jakob u pynkynmaw hangne shaphang kane ka jingim kaba long ka jingim kaba lyngkot. Namar kata ka daw, ha kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, u apostol Jakob u kylli hangne ïa kane ka jingkylli. Nga lah ban ong ka jingkylli kaba don jingmut, ka jingkylli kaba jylliew, ka jingkylli kaba kit jingmut haduh katta katta, ba ma nga bad ma ngi ha kane ka step ngin kylli, kaba kumno ka jingim jong phi hangne ha sla pyrthei? Nga don lai tylli ki bynta kiba ngi ïa pyrkhat ha kane ka por ka long. Kaba nyngkong ka long ka jingim kaba la pynlong da U Blei. Lada ngi phai sha ka Baibl, na kane ka kitab Genesis, ka lynnong kaba nyngkong, kumno bad mano ba la pynlong ïa kane ka jingim? Naduh ka jingthaw bad ka jingpynlong baroh kiba don hangne ha sla pyrthei, la ka long ha ka sehit bneng, la ka long ha ka khyndew, ki jingthaw kiba don ha suiñ bneng, ki sim ki doh, ki jingthaw kiba don ha ka ryngkew, ki mrad ki mreng bad kumta ter ter, ki jingthaw kiba im ha ka duriaw, ki jingthung jingtep, ki dieng ki siej, ki syntiew ki skud bad kumta ter ter. U Blei u la thaw ïa kine baroh da kaba u hukum, u ong long bad ka la long. Kata ka long ka jingthaw kaba u pynlong ïa ka jingthaw hangne ha sla pyrthei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kaba khatduh eh, U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur bad ka jingïasyriem dur ryngkat bad u, ong ka ktien jong U Blei. Dei tang ïa u briew U Blei u la thaw kyrpang, nga lah ban ong u la thaw special, da kaba u la ai ïa ka jingim lyngba kaba u pyrsad na ki thliew khmut, bad u la thaw da kaba shim na ka dewmet jong kane ka khyndew. Kata ka long ka jingthaw kaba u la thaw special. Ïa kiwei kiwei ki jingthaw u la ong, u shu hukum long te la long. Hynrei ka jingthaw ïa kaba u thaw ïa u briew u la thaw special. U la pyrsad mynsiem ïa ki thliew khmut bad u la shim ïa ka dewmet na ka khyndew, u la thaw ïa u briew, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Ka kitab u Job, ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 4. Une u Job, u shakri jong U Blei, uba la mad ki jingtynjuh ha ka jingim jong u, uba sngewthuh bha ïa ka jingkordor jong kane ka jingim kaba u la ïoh na U Blei. U ong ha kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab u Job, ka lynnong kaba 33, ba 4, u ong, U Mynsiem U Blei u la thaw ïa nga, bad ka jingpyrsad mynsiem jong uba don bor baroh ka la pynlong im ïa nga. Ka jingthaw kaba U Blei u la thaw, u Job u ong, ïa u long jingthaw, u la thaw ha ka jinglong special, ha ka jinglong kyrpang. U la pyrsad mynsiem bad u la pynlong im ïa nga, ong une u shakri jong U Blei u Job. Para bangeit ïeit jong U Trai bad ki paralok ki parajor, ka jingim jong ngi ki briew ka dei ka jingim kaba la pynïasoh hapdeng ar bynta, ka met bad ka mynsiem. Ka met ka mut, la ngi pule kitab Genesis ka lynnong ba 27, U Blei u la thaw ïa u briew na ka dewmet ka khyndew, dei hangta la pynlong ka met. Bad kane ka met kaba long ka dewmet, ong ka ktien ka jong U Blei, kan sa phai pat sha ka khyndew. Bad U Blei u la pyrsad da u mynsiem jong u, dei hangta ba ka mynsiem lane ka jingim ka phai sha U Blei bad uba la ai ïa ka. Kata ka long kaba ar. U la pyrsad da ka mynsiem jong u, dei hangta la ïoh jingim. Bad kane ka jingim pat ka phai pat sha U Blei ba don bor baroh. Kaba ar ka long ka jingim. Kaba kumno kane ka jingim? Ka jingim ka long ka jingim kaba donkam ïa ka jingpynkhreh. Ba ngi lah ban kylli balei ba ngi dei ban pynkhreh. Kane ka jingim kaba U Blei u ai ïa nga bad ïa ngi, kane ka jingim kaba ngi dei ban pynkhreh. Bad balei ngi dei ban pynkhreh, ngi lah ban ong ha kane ka, ngi lah ban kylli ha lade. Ngi dei ban pynkhreh, ka daw ka long ba ka jingim ka jong ngi ka long ka bym thikna. Ong ka ktien ka jong U Blei, ka jingim ka jong ngi ka long kum u lyoh uba mih paw tang shibit, ynda kumta te u la jah noh jar. Ka jingim ka bym thikna. U Solomon u ong, namar uei uba tip kaei kaba bha ïa u briew ha ka jingim jong u? Baroh ki sngi ka jingim thala jong u keiñ ïa kaba u la pynlut kum ka syrngiew. Ngi sngewthuh shaphang ka syrngiew. Katba ka jingshai ka dang don, ka syrngiew ka paw, tang shu dum ka syrngiew ka jah noh. Kane ka long keiñ ka jingim jong u briew. Bad ka jingim ka jong u briew ruh ka long, ong ka ktien ka jong U Blei, ka long kum u phlang uba la ïap stai, uba la ïap stai noh. Bad kaba lai, kaba khatduh ka long ka jingkyrmen jong ka jingim ka dei tang haba ngi aiti ïa lade ha U Jisu Khrist. Balei ngi ong ïa kane ka bynta ban aiti ïa lade ha U Jisu Khrist kum ki khun ki jong U Blei? Dei tang ma u uba long ka lynti, ka jingim bad ka jingshisha, ong ka ktien ka jong U Blei. Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10 u ong, nga la wan ba kin ïoh ïa ka jingim, ba kin ïoh kyrhai ïa ka ruh. Kata ka long ka jingthmu ka jong U Blei, ka jingthmu jong U Trai Nongpynim U Jisu Khrist, haba u wan sha kane ka pyrthei, haba u wan sha kane ka pyrthei ka mut ba u don ka jingthmu ban ai ka jingim kaba dap kyrhai ïa kita kiba ngeit ha u. Ka jingim kaba dap kyrhai. Para bangeit ïeit, kam dei ka jingim kaba shong ha kiei kiei kiba kane ka pyrthei ka ai. Ka jingim kaba don jingkyrmen kam shong ha ka spah ka phew. Ka jingim kaba don jingkyrmen kam shon ha ka jingdon jingem jong ngi, ha ki ïing bad ki dulon jong ngi, ha ki kali kiba rem dor ka jong ngi, ha ka kyrdan ka burom ka jong ngi, ha ka dur ka dar ka jong ngi, ha ka riam ka beit ka jong ngi, lane ha kino ki bynta katkum ki jingïohi jong ngi ha kane ka pyrthei. Hynrei para bangeit ba ïeit jong ngi, ka jingkyrmen jong ka jingim jong ngi kum ki bangeit ka dei ryngkat bad U Jisu Khrist. Bad ka jingim kaba don ryngkat bad U Jisu Khrist ka dei ka jingim kaba dap da ka jingkmen suda. Ka jingim kaba don ka jingkyrmen, ka jingim kaba don ka jingsuk, ka jingim kaba don ka jingkmen ka bym lah shuh ban batai. Kata ka long ka jingim kaba ngi aiti ha U Trai la jong ka jingim. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kan myntoi aïu ïa u briew ban ïoh ka pyrthei hynrei duh noh ïa ka mynsiem? Kane ka mynsiem ka mut ka jingim. Kan myntoi aïu lada ngi don shibun kiei kiei hangne ha pyrthei? Ngi don shibun ki jingmyntoi hangne ha pyrthei, hynrei kaba kut ngi duh noh ïa kane ka mynsiem kaba long ka jingim ka jong ngi, ka jingkyrmen lem bad U Trai, U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Kane ka jingïasyllok ha kane ka step ka kylli ïa ngi ha kane ka por, kaba kumno kane ka jingim ka jong ngi katba ngi nang im hangne ha sla pyrthei? Hato ngi la sngewthuh ne em ba kane ka jingim ka dei ka jingim kaba U Blei u la pynlong ïa ngi, u la thaw dur ïa ngi, u la ai ka mynsiem ïa kane ka jingim ha ngi? Hato ngi la sngewthuh ne em ba kane ka jingim ka jong ngi hangne ha sla pyrthei ka long temporary, ka long tang shipor? Ong ka ktien jong U Blei, kum ka syrngiew, kum u phlang ba ïap stai noh, kum u lyoh ba paw shipor. Ba ha ngi ki bangeit, kane ka jingim ka don pat ka jingkyrmen ha U Jisu Khrist, uba long ka lynti, ka jingim bad ka jingshisha. To U Blei un kyrkhu ïa ngi, U Blei un ïarap ïa ngi, U Blei un kyrshan bor ïa ngi ba ngi lah ban pynshong dor, ban pynshong nongrim ïa la jong ka jingim katba ngi nang im, ngi nang sah hangne ha sla pyrthei, ba ngin long kiba la pynkhreh ban ïashem bad U Trai. Haba U Trai un wan shaw, un wan rong noh ïa ngi. U Blei un kyrkhu ïa kine ki bynta ka ktien ka jong U Blei, un ïarap, un kyrshan bor ïa ngi. To ngin ïa pyndem sha U Blei jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Trai U Blei, U Kpa jong ngi ba ha bneng. Sa shisien pat A Trai ba ïeit, ha kane ka step me la pynkynmaw ïa ngi ïa kane ka jingshisha ka ktien ka jong me, kaba pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingim kaba kordor kaba me la ai ha ngi, ko Trai. Me la thaw ïa ngi na ka dewmet ka khyndew, bad me la pyrsad ïa ngi na ki thliew khmut ïa ka jingpyrsad ba kynja mynsiem, ko Trai ba ïeit. Me la thaw dur ïa ngi, ko Trai, ki briew hangne ha sla pyrthei, la ka long ki bangeit ki bym pat ngeit, ha ka jingïasyriem dur ryngkat bad me, bad ha ka jinglong kaba kyrpang, ko Trai. Ngi sngewnguh, Pa ba ïeit, namar ngi ïoh ïa ka jingim, ko Trai, kaba la pynïasyriem ïa ka dur ka jong me, ko Trai Jisu. To ïarap ïa ngi ki khun ki jong me, ko Pa, ïa kaba ngi lah ban pynshong nongrim ïa la jong ka jingim tang bad me, ko Trai Jisu ba ïeit. Ban pynkhreh ïa kane ka jingim, ko Trai, ba ngi sngewthuh, ko Trai Jisu. Namar kane ka jingim ka long ka jingim kaba me ai ïa ngi. Bad Trai, ngi donkam ban pynkhreh, ko Trai, ban aiti, ban shaniah tang ha me ïa la jong ka jingim, ko Trai ba ïeit. Bad ngin long kiba la pynkhreh lypa, ko Trai, ha Haba me A Trai men wan shaw noh ïa ngi ki ko Trai. Trai Jisu ba ïeit, lehse kane ka jingim kaba ngi dei ban ïaid, ka jingim kaba dap, ka jingim kaba dap ki jingeh, ka jingim kaba dap ki jingïaleh jingtynjuh ba har rukom ki ko Trai. Hynrei haba ngi aiti ha me, ngi shaniah ha me ko Trai, ngi don ka jingkyrmen. Ngi don ka jingkyrmen lyngba U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, uba long u thymmei jong ka lynti, u thymmei jong ka jingim, u thymmei jong ka jingshisha ki ko Trai ba ïeit. Namar kata ko Trai ba ïeit, ïarap ïa ngi ki khun ki jong me ba ngi lah ki ko Trai Jisu ban pynshong nongrim ïa lade, ban peit ngor ïa lade, ban phikir ïa lade ki ko Trai. Namar kane ka jingim kaba me ai ka long ka jingim kaba ngim tip ïa kaba lashai, ïa kaba lashibit ki ko Trai. Kane ka long ka jingim kaba ngi donkam tang ban pynkhreh, ban shaniah lut ha me U Blei uba don bor baroh, uba la thaw, uba la pynlong ïa ngi ha ka jingïasyriem rim dur ryngkat bad me, uba la thaw ïa ngi na kane ka dewmet bad sha ka dewmet ngin phai. Ka mynsiem ruh kan phai sha me ki ko Trai. Ai ba ngi lah ban sngewthuh ïa kane ka dor jong ka jingpynlong ka jong me ïa kane ka jingim jong ngi, khnang ba ngi lah ban long ki khun ki jong me kiba ïai ap khmih ïa lade lem bad me, uba long U Trai U Nongpynim jong U Jisu Khrist. To sngew ka jingduwai ha kane ka por. Map shibun ki lait ki lem shim jing ngi. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingïasyllok ha kane ka por. U Blei un don ka burom jong u. Amen.